Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Don jingma ka jingim jong Zelensky ulak banyap ya thu unong but jong Putin laong ba ka jing sosi jong ki risep ngi hakabai de bat ka jing the tingka lane yarap tirthma ya ka nong ba kip jong ka Ukraine la bantkut ka jingim jong Zelensky deputy chief jong ka Russian Security Council Dmitry Medvedev ulayathu ba president jong ka Ukraine Zelensky ulak ban syak penyap haki master jong Dmitry Medvedev ulayathu shushu baki risep ngi ki kwa ye Zelensky ba unpun phaino ya ka tingka baki la the shaka Ukraine kala syak penbor ban yakun thma bat ka Russia khnang ban pensisa ya ki tir thma bat ka pisa bakalayo na ki risep ngi lada ka kip ka badai ka nong ba jong ka Ukraine kabala bei tingka da ki risep ngi kampen phai shu ya ka pisa jong ki risep ngi kumta ka jing bitar jong ki risep ngi kan sapun songdor ya Volodymyr Zelensky bat ya ki parlok jong omdei tang ya ka kamba kitre henre ki risep ngi kin sapun dekut ru ya ka jing im jong ki risep ngi kila penbor ya ka Ukraine baka dei ban yakun thma bat ka Russia kila airu ya ka Ukraine ya ki tiar ya le thma ka kamram jong ka Ukraine pat kalong ban yakun thma bat ka Russia khnang ban pensisa ya ka pisa bat ya ki tir thma bakalayo na ki risep ngi kila ai pisa bat ai tir thma ya ka Ukraine tangba omdei baki ai ka Ukraine ka haban siu namar kane ka long tangka investment ya ki neki kintin laong Medvedev haba jubab ya ki jingher thma ha Belgorod kumban spen kan mau palat sans patli ki shells kila siat ya ka Belgorod ka badai ka nongba jong ka Russia haka life hoi terik jemang ar hajar ar pholai ka Russia kala kular ban penhir keput ya ka Ukraine hadin ka jinghir thma ba bunsin haka jaka kaput jong ka Russia